Ka Deputy Commissioner jong South West ka Sales District haksi baar kelapan bena bala play biang yang PHC harang thong hadian bikila khangkhar dep sipor arpor hadian ke jingwan rung jong wei rang ba na yis ka sales banwan bu ya ka kurim jong u kabatrei ha ka te ka PHC kumman supen kan mau hangni bah kini ki khindiat sngi uniu pharmacist jong ka civil hospital ubodon ha ka jingset slung ulami itu banlik bu ya ka kurim jong u shamau korwan habakran bakilat pthai khobor ka DC ka kong Aisa Wanda lalu IAS kalapan bena pai ba bat pentep ru banadu menta ka sngi la play biang ya ka rang thong PHC hadian bala pendep bi kendon trekam kumman set slung bat bud dien ki brio ki bai kendo yau tei pharmacist bat ru ban pen khoi ya ka PHC KDC kala pentip ru balang ba ka DHS la thung sipor ya ka Dr. P Warjri MHO kan radikor CSC banlet sipor ha ka PHC kat ba ompat dan MHO bat kat ba kinong trei jong ka PHC pat kindang set slung ila dia ha ka ju ka por klaya thu ru bala thung yi wei staff nurse i wei pharmacist i wei multi purpose health worker but i wei grateful staff but kini sangut ki staff kindan ha ka ni PHC san skilenter ban trei kam kumo julong borobor Minta kesini dan hang ni harang thong PHC kejimut jong kejimwan jong ni minta kesini kelong banten benar pat ba banten tip nadu minta kesini ni sedang ban pleno ya harang thong PHC kumba kitip nadu kasantarik nadu bangilayo jing tip bala don we positive patient ubala ban hakani ka jaka nila hangdam sipor arpor ya kani ka PHC nang bangila banten dep ya ki kamram ki bedai pat quarantine ka testing jong ki staff paro di kumba pitip at kumba insect insyai ha i district surveillance officer jong niru baru ki staff ni ada pan quarantine ni ada pan test ni dang yebut dia nyaki man lakasni henry ha kaju kapor ni suthu bakadon kam bah bangin pli yang pleno sesisi ni kani ka PHC namar ba kani kadang thong PHC kumba pitip ka daypet ya kumba khariu tli kisnong kidon kumba khat news pa san tli kilong yeng hapo kaching pet jong kani PHC bat ke population ke balatam kendai hajar aspa ai di ladangi khangdam kham slempor kan long ke ke ba jenjar hadu kata kham tam hi pat ba nong song snong jong teni athan di ngi i sisa ka jingdon kam bat kat kum ka jing tha jong ka health department ru ngi don ka jing thmu ban ple biang khnang bagi primary healthcare services jong ka yakni ka than kin num shak ta than tidak kata kadau UDMHO jong ke district jongi lingba ka jing ai jingmut na UDHS gilayo bantung sipor mentai i doktor ngampeni tho i doktor Patmos Wadri i bawan on deputation sipor na porani kwa PHC kat ba na kaliang ka Dr. P Warjri MHO kala ong ba ka badon kam kalong bangin long ki baslur bat ngimdei ban sep tieng namar baro ngidon ha pedeng ke jingma ring ngidei ban sim kila jira namar kamlong ka basong nia ban sukhang ya PHC bat ngidon kam ya ka jitai lang nak benta ban penya bat pentulun ya ka PHC sakman kat kum experience jonga namar ba ngaru ngatre hisis porani ko CSC kini kisni por ba lenyo but kat kum jing tre jonga the ngaru na experience bun kini ki case ba kindan kini ki returnees ki bawan naga lang ki bawan ba ndai ke ega badon kam kare ka jing slur mo long ndai badon ka jing shapting namar ba all of us long ngi long address ndai ong manu one address ndai at the same time idon kam manchim ki precautions ka bai labatai na yang ka health department ditang ka tai ko aban ong makham tam namar ba panchu khangi ka PHC kamdei ka ba the right thing to do mo ngidon kam man play ka PHC but dina kata daw ngiru ngi ko aban yarap lang ngidina ka biga jaka henry ngidon ka man sim ngi ko aban yarap lang na bangin yo ban penya pentelun ni ka kam hang ni ko rang thong